Phi Baro ki bapai ya Good News TV, bari pdang so bhai phi sachi sien chakani program. Kane ka diga si bakerpang, ha ka bangi ken mau ya ka kum ka environment Sunday. Bakumta, ngidap ka jingkaman hakani ka por, bidan ringkat bangi Reverend Mitchell R Thongni, iban sami ka khubor nakaktian ka jongle. Uble ingkur khui phi. Hagban ningkong ipan pau ji sungu ke jungi ublei bala penio opat ingi kini ka lat bangin ngap bat sya skor kaktien ke jung ublei lengba jung ini singi kerpang ha ka bangi yo kum ka sinat ban rakhi ya ka environment Sunday ka singi ka bangi kan mau kerpang ya kini ka mei mariang ke jungi ka bau blei ula ai hangi ukun bendrio sai sien nomor kata wanra ke jing ai ku blei phi baro kinong page kinong ngap sya skor bhai gini ka channel lengba gini ka lat ka ba lapan mi lengba ka YouTube but ngiwan ra nomor kata ka jing ai ku blei phi baro lang sai sien ha kerteng ke jong try but nong penim jingi uji squeeze ka khubor lengba jong gini ka singi ka bangla bu kum ka topik lani ka phang padeng kalong Syapang ubriu ubashem ngobha hakmat utrai. Ubriu ubashem ngobha hakmat utrai. Ya ka banglabu ka nongrem na ka ktin ka jonglei na ka kitab Genesis kalanong ka banriu ka dekhot ka basan hadu ka bapra. Wei uta ubriu ubashem ngobha hakmat utrai. Ule ayu. Udeu ei. Ke ka jinglong jong u. Sngap ka ktin ka jonglei lengba kini ki dekhot ka ongkum ni. Ti utrai ulai I baga jingle boman jong ubriu kala khrau haka perthei bat baga jing thmu baro ke jing perkhat ga do no jung u kila long bomman hala gasngi bat utrai la kala ka bomot bo la thau yo ubriu haka perthei bala pen sngusi ya ka do nut ya u hala ka do nut ti utrai lo ngan pen damno yo ubriu bangala thau na khmat ka khandau nadu ubriu hadu umrat bat hadu kenja bapar bat ki sim peneng na banga kela ka bamut bangla thaweki bat ka dingan dekhot ka bo prau ktin jung blai ka hanrei unowa ula shem ka jing isnei hakmat utrai khndiat shobangi poi syagani ka bantana ka ktin ka jung blai ngashkwa ban lam khmat ndiat yagani ka kitab Genesis ka kitab Genesis la tho da Moses but kala ban long ba ki start Bible ki ongkum ni bala tho ha ta kapor ba ha ka jingya denti ka ba sau pusnam jong ki khon Israel ha pedeng ka riklau ban mi nari Egypt ban poi syari kanan ha ki snam gumba khat sau spa sau penre hodo sau spa non riu BC bat baro ki jing tho ha ka ni ka kitab ka walam yang lani ngi kertiang dien syaka tu ka jing penlong ga jung blai ya ka perthei tehen rei ka jing tho ka balabu ka jing tho pat ka long hadien jong ka tu ka jing jia but ka por ka bala tho kala banlong ha ki snam khat saus pa san pho hadu khat saus pa shipho BC but hadu khat san century BC kat kum ka jing phya lenong jong ka kitab Genesis kani ka benta ka bangala spell mentan ka benta ka baningkong ka hap ka benta ka baningkong ka kanthop ya ka lenong ka baningkong hadu bakhat wei ka bakren shapang ga jingsdang jong ka perthei nrei ka lenong ka banre hadu ka ba prapat ka kren shapang ga jingboman ka perthei bat ka jing slei ka bakrau deha kani ka lenong ka banre hadu ba pra ba umi uni ubriu bala syams ngubha da ublei namar kata to ngi pej ha kini ki dekhot kum tu gu bang liok ban puli nriu kelnong san hadu pra ka jingbu man jong ki briu ki ba em ha kata kapor kat kum kini ki dekhot na ka do nut kami na ka do nut jong ki Genesis nriu san ka bamut kata ka jing long boman jong ki na du ka perkhat perdan ka baki donna ka do nut hadu ki jingle jong ki ka yai jia bat yai jia ktin jung blei ka ong kilalong boman hala kasngi ka bapen I ka jing nang kharoi
jong kata ka jinglong boman hadu bakal kta ya ka donut ka jong blay kani hagni ka jingjia ka dei ka jingele hapdeng gini ki ar tali ki donut ka donut breu ka jingle ka bami ka jing boman nang ta ka kta ya ka donut jong blay Genesis nriu ka bandriu ke thu bala pen sngosi yo blay hala ka donut na kata ka jingle jong ki breu namar kata ti hang ningi i baka don kani ka donut breu bat ka don ru ka donut blay lang ba kini kid khot ka donut breu don ayu haka ha ka donut breu kat kum kini gid khot na ka nongrem na ka tin jublay ka don ka jing bom ko ngu ka jing khwan mentoy ka jing bisni ka jing bom sngo lele wat apdeng kata ka jing long boman jongki ka jing itip lem kaladu ka jing bumi isu ya ka lawe jongki sngo ku makin shu im sa klem tip shu ya ka lawe ka jing im ka bom sngo ngu ka bashu kemen ha ka yo kat ne ubleu la karku ya ka maryang kat ne ubleu la karku ya jing im juki sngo ka bashu yo ndai ki jing penlong ki jong blai bat ha ka do nut breu ka don kata ka jing kemen tang ha ki jing sngo bha bat ka jing im ka bashu pen serwa klem tip shu wat yalau nong thau ubulong kanrat jongki ubleu ba habneng kata ka dei ka donut breu ka donut blay pat kat kum kani ka nongrem na katin jong blay ka donut blay pat hang ni hapdeng kata ka jinglong jingman jongki breu kata ka jing bomman jongki kitu ki jinglong ka mga lakdo ka donut blay pat ka yam ka ut ka sngosi ka babi bala thau yo kun man reu bat ha ka jing bom la shu ban rai bat ban wat lat kum nu ban le ban wan ra biang ya ka jing bha u blay ingkan mau ku perlok bayit u dei u person de na kata ka daw baka don ka jing kta ha ka do nut jong u tin jong blay ke thu shai Genesis we ar pen reu bo blay la thau yang i ki breu ha ka do jong u hi ka bumut ulong kum mangi bak la da ulong kum mangi u don ya ka feeling udon ya ka sense udon ya ka conscience jong u udon lot igini gi jinglong kuma mangi ngi sngo ngi le sngo si lane kemen bat kum ta ter lane bitar namar kata u blay ha ka bakum gani ka por ka donut blay ka sngo si ka yam pangnut namar kata ka jing boman jong ukun benriu ya ke balanang kharoi hagani ka sla khando penban ka donut blay hapdeng kata ka jing yam sngosi ka dap penban daga jing daga jing isnei ka ba bom jukut ka sam ka ba shispa lai penriu ka define ya ka jinglong ka jong blay bo long blay uba ka jing isnei jong ka long bom jukut hang ni ngi in mar kata baka donut blay ka don ya ka jingkit kli ka donut blay ka thau da ka wei pat kalat ban pen bha habangi kren ni kata ka donut bas ngusi ka jong blay hang ni kaya bot ru bak ni kentin bau blay ukla ka bamut ula thau yo breu bat kani ka jing sngosi bat ka jing kela ka umut ka jong u kaya buat lang namar kata ka jing sngosi ka jing sngo babe bo la thau breu ka poi hadu uput bo blay unsim da ka wei pat ka sinjam penban kata ka sinjam kam dei ka ban pensniu ya ukun benriu leni kani ka perthei ndrei ban penba bat kani ka jing kela ka bamut ka jong blay kibun ki lenong ki khot na ka tien ka jong blay ka bangila ban an puli ban pensisha bo blay udan ni ka jing kela ka bamut bat kata ka jing kela ka bamut ka jong u namar ka jing ya tengkhu bat ukun benriu kam dei ka bo blay ule
lani ka bapen sniu lani hakata korkom henrei de ukhun benriu hi namar kata ka penlong yu blei bon change ka ya ka sin jam jong u bon kelano ya kata ka jing thmu ka jong u phila ban refer way Samuel khat san shipo khat way Jonah lai khandai du shipo Exodus lai pu ar khat sau Amos lai ka ba lai bat ka ban riu sai pule kini gid khat ka jingkla ka bomut ka jung blei hang ni bodos ngo si e ka day namar ka jing le sniu lani ka jing pen sniu ka jung khun ban riu ya ka e ka bo blei nadu mendang penlong e ka perthei e ka bo blei la pen bha Genesis way life way ka kren ni kani ba barok ka e ka bo blei la thau kala bha e andre de briu de khun briu ba pen sniu pen ban ka don ka jing ong ka ba ong kum ni desperate times call for desperate measures. Kidon ki jing iteng kho mau siang haga jing em ga jongi haga bateng teng ngishim de ki wei pat kisin jam. Ki babakla haga jing em jongi. Hendrei ngamla ban ong pat di ne ban batai hadu kat no kata ka jing long desperate ka jong blei kata ka jing sngosi jong hendrei ngi ki breu te teng teng ka jing long breu hi namar ngi bon ki jing duna haba pulam haba fil kakam ka jam haba fil ka jingyai lenti gi jongi teng teng shimrai bakla bat kani kanang penlong wes syu ya ka jing em ka jongi hendrei ublei kamlong gumta bat ublei jongi ulong ublei ubaka donut jong u ka dap da gi jing isnei bat ulong ublei ubene kata ka de ga donut ublei jing rice ngosen ai lai ar lai hang tu ka do shai ba ki jing snei jong ublei kim judu bat kilong thamai man nga step bat ka jing krau ka bakrau ka jing ene jong blai ki perlok barok ki bakmi ya kani ka channel nga kwa ban kali balai kani ka wanjia kani ka jing boman ha kani ka situation jong ka lenong ka ban reu de khot san hadu pra Genesis balai bau kan pelong blai hadu un susi bat ban kala ka bomut ban chim na ka wei ka sinjam phila ban kali balai kali jia kum ni manu bawan ra ke ni ke jing e ngalai thu mene badeno khun ban riu hi nang nu ka sedang phila ban kali adangi puli rom san khat ar hadu khat sao puli kini gil nong de khat an puli tang kini ka de khat ka bakhat ar da wei briu ka pop kala besut se ka perthai kadai ka jing sedang jong ke jing boman ju khun ban riu hani ka slak do tang do wei briu baru tahu wei breu ngitep hau diu Adam baka pop kayo bandrung bat dena kata kawan gajing kharoi jong gajing boman Genesis ar khatsan hadu khatnya ubleu lamana yakini ki breu ki baningkong ki kpa commitment gi jongi banom bam no tau ding jong gajing tep ke babhau ki basni habau bleu la ong lamaham da ka bamen bam la da me bam no u da ka bamen yap shisha Andrei kila side la bat ka daw tan rai jong kani ngila ban ong baka dei ka jingbom ko ngo jong khun ban rio nadu basdang ya ka hukum blei o ngi ju kai ki khna ki jong hi school ban ong obedience is the key to success ka jing ko ngo ka deu shabi jong ka jing job Jia ayu habala telep no kata ka jing ko ngu da ka jing bom ko ngu ka consequence kalong ka mi ka jing sniu ni ka failure ha ka jing im jongi habala feel ayu syungin ong lapra ka jing tip lam ladu no ka jing tip lam ladu no ya kata ka jinglong nala ka bo blei la thau la penlong eki bro akni pertai kham tam yu khun ban rio bat kane ka jingbom ko ngu kami na ka wei ka tolong ka bakong san bha ka bangalap mat phang mane dang sedang ba kata ka tolong ka bakong san bha ka jing im jungi ki breu ka de ka do not hang ni ka nongrem ka banglabu ka dekhot ka basan ka ongkum ni baka jing temu baro kijing perkhat ka donut kijing temu baro kijing perkhat ka donut jong u kamut jong khun mudeu ki long bomman halagasngi
ka keyword hang ni ka dei ka do not. Ka dei ka do not. Na mi kata ka jing boman. Mi na ka do not. Kata ka dei ka tenrai. Jong kata ka jing mi. Bat ka Bible ka itu yangi syapang ka ni ka do not la dangi puli kitab Jeremiah khanyo khandai du ispo. Ka pensisai ka ni ba ka do not ka kham syukor bani ke baro. Kalong kham sniu klem jing kermen wei bala bani itu ya ka. Da ka bapet ya ka do jonga pinumla bani itu ke ka mangadon ka do not jonga. Kata kalong ka do not. Nginum la bani itu ya ka tin jumlai ka ong. Jisuru uang ladang ipuli markas nyo arpo arfly uang. Bakata ka ba mi no ubriu kata ken ka ba pentingit yo ubriu. Naba na syapo na ka do not ki briu ki mi no. Ki jing boman, ki jingmut boman. Ki ba klim ki ba kai kan thei ki ba peniap. Ki ba tu, ki ba korup, ki ba pensniu, ki ba asap, ki ba nuti, ki ba khwan lanot, ki ba khmi sniu, ki ba kren beng, ki ba sngokrau, bat ki ba le bit. Ha ka ba idei bat kamariang. Kini kentien jung Jisu kil adon dot hang ni. Ladang ipet ya ka me mariang ka jing penjot jung i kini kisngi ki mamta. Ki ba peniap. Ngi khun benri ngi kela kinung peniap, iki dok kha dok penat. Iki merat ki mereng. Ha kini ka perthei. Ka ba pensngosi ka dok nu ka jung blai. Nang ta ki batu. Ki batu ru ki don bun jaj. Ha kini ka environment ka me mariang ka bangi em. Kajing itu ding, kajing itu kumta ter ki bakurup. Ka bakurup iki klau, ka basu la displays ya ki la ya ka jing ya ka sem ya ka yeng jong kimrat hadu ba kimrat ki habban ban pet ban kenria na kwe ki jakas kwe pat. Ki ba pensniu, nang ta ka ba arsap. Nang ta ka ba khwan lalot, namar ka jing kwa lalot. Palat. Kat hadu banda penjot ya kami marang jung iru kam lele ka ba khmi sniu ka ba kren ben nle yu kini ki jing thau kren ben ni kini ki jing thau jung blai ki jing punlong jung blai kim don jing em ni khen be kumta ki mar po khondo ki mar ki ba kongsan ki ba don ha kini ka sla khondo teng teng ni nyo ben ni ki ngle yu ka ba sngo khrau ka jing long jung blai ka ba sngo khrau bat ka ba le be kini baro. Namar kata kani kan kadi ka do not ka ba penmi ya kani ka jinglong boman ka ba kaktin jomblai ka hikai yangi nang ta shu penban nalor ba kani ka long ka kani ka jinglong jong ka do not ka long kumni henrei ka dei pade ka benta pedeng ka ba utrai upet uyet bat utenju. Kata ka do not ka jinglong jong ka do not ka long ngumta ki mi nang ta ki jingmut boman baro handrei ka dei pade ka benta pedeng ka bo utrai unum pe ka dor ka dar ka jongi ka benta ka balong atrak yo try bo blei jongi ka long ya ka do not don ayu ha do not jongi uyet hang ta upet hang ta utunju hang ta. Where you start Bible uang kumni God's assessment of people is based on what they think as opposed only to what they do. Namar baki eke baro shwa bakin kalalong ka jingle lani ban penlong into action kadai ka bala pun lupa haka do not. Adangi puleru Deuteronomy lai pon riu. Kaong ya kani benta bo try bo ble jume un ot share ka do not jume but ya ka do not usumba jume. Ya ka ban i u try bo ble jume da ka do not baro. Kum tu ter. Ngikan mau ka por ba shoban pensle semu David way Samuel kan riu nyaw. Ki way kila ban pet le se ki jing jurong ka renyeng jong tau ban pensle sem handrei u blei. Tin jong blei ka ong try u yo i ka do not. Namar kata ka do not ngila man pensyong ni hang ni bagade ka point of attraction ka bo blei u yet u pet u tanju ya ka jing em jungi. Penbande nang ta baladangi bakla ban perkat ladangi bakla ban bu hagani ka do nu jungi ki mi ki jing boman. Namar kata hagani ka nongrem ka bangla seng bani slok ngani tien ka jong blai
Habdeng kata kasau kasian jong kapateng mendri kebai thu ingi daktin jong blei la syu bandon ban yu badang don ki badon la syu ban syam badang don ki do nut ki babej ka do nut ka bahong ka do nut ka basisha na ki beriu baro ha kata kapor mdon syu bat kaktin ke jong blei ke thu badon satang uwe utemen bat ka kerteng jong tau temen kadai unowa ku mangala puli na du mene masdang ubaka bible ke thu kumni genesis nru pra nre unowa ula shem ka jing isnei hakmat utrai ki para bangi bi baro phila ban kali balai don ayu hau nowa bo blei ushem sngo bha kat ne yu ka bible ke thu shu shu ingi genesis nru khandai unowa ulong ubriu bahok ubabet ha kipateng benriu jong unowa ulayat rengkat bat ublay bible ke thu bat sngo tenat ban perkhat yu niu teman bat karta ke jong niu teman hadu ka jingyap ke jong ukot hadu karta ka ba khandai spa san pos nam ka jing yat ka jing jorong ka karta ka jong bat im sakumbalai spa san pos nam hadin jong kata ka jing penslei ka jong blai jinses khandai arpu pra arpu khandai de hadin bo blai la syam mi ka jinglong hau nowa bo blai ula isen nowa bo uloong hau nowa kumni na kata ka jinglong hok ke jong nowa na kata ka jinglong bet ke jong na kata ka jing yat rengkat ke jong ba ublei kini ki jinglong ublei wang kumni nowa genesis nriu khatwei khatlai wang ka khando ka la pot sniu khmat ublei bala pendap ru ka perthai de ke jingle jubor te ublei lakhmi ya ka perthai ba khmi kala pot sniu na ba ka do barok kala la pen pot plak e ka lenti ka perthai ba ublei ulong honuwa kumni kabakut kadok baro kalawan hakmat jonga nama da kiken la pendap ika perthai da jingle jubor bat hakmi an penjot no yaki lem bat ka khendo namar kata ong inowa kumni ka dkhot ka bakhat saw to thao yeladi yaka yingling dauding kopher yaki pulit men thao kata ka yingling bat men ta ru ika da kapsyang syapo bat syabar kani kadi ka mission ka jong nowa bat uyo ya kata ka mission de hadian bo blai usyam sngo bha ya bat ka mission jong nowa kalong ban safeguard nani ban ai ka jing yada ya kini ki jing thau ki jing penlong ka jong blai la ka de khun breu ki mrat ki mreng ki sim ki do blai lo pha nowa ban thau ka yingling namar bo blai un sawan lam ka jing slai halor ka perthai genesis nreu khatsan hadu bakhat nyo ki perlok ki be pej leng ba kani ka por IUPE hakni ka perthai ka bangi im ka jing penjot ukun benreu ye kani ka perthai IUPE dang don mo ka jing bah dang don mo kita ki ban yada ya kani ka perthai ya kani ka maryang ya ki deng ki se ki mrat ki mreng ki sim ki do ya ki mar po khando ya ka jinglong jingman jong ki wa jong ki duriao jong ka tei ka sahit beneng sngosi ban ong bakumbah nyo 4% kita ki surface water lani ki hakiwa ki lajaklia bahai India ka India kadi kari ke balai ke penmi buntam kal air carbon dioxide tang hang ni hari jungi kwa ban kedo nang takat kum ke United Nation report kari India ka wan bahnyo haka ranking na gajing syakta jong ka climate change nang ta man ka sgi kumba 100 million liter ka jaklia la pentu chikiwa ba bat ki wede ki water bodies kani ka long kat kum ke jing thu jong ka wei na ki news channel ka
WION haume arjar arpulai Shushu na ka daw jong kani ka climate change lani ka jing kla jong kani ka me mariang jongi kumba kha nyongot na ka arphongot na kibre kin shakta haki jing sleium haki jing terkhong jong mariang hakil air cyclone ka jing shit hari India ka kiu kala kiu 0.0 hapdeng gasnem khat pandai spa we hadu arajar khat pra ka kiu kamut ka don ka jing kiu ha ka jing shit ha India menta ki don riu tali ki mat ki bakta bha ki mai mariang ki badon kam kerki ban lei kumta kari India kan shem jing ha ki snam ki banwan ki kita ki riu tali ki mat ka baning kong ka de ka air pollution ka air ka basniu ka bami ka baar ka long water pollution ka jing pen jakhlia ki wa anta ka balai ka de ka food and water shortages kajing duna bam, kajing duna ki umdi, ki telong umdi. Ngta ka basaw, kani ka bolong ka bama bha kani ka basaw waste management. Petang ha kini ki sor ki jong ini ha sor wat tang ha sor shilong ro. Pe I kum no kani waste management. Ngimla asu ban yada kini ki plastik ki jabo jaban ki bami. Ha kini ki nongba ki jongi. Wat shikinung kundong ro. Kari ke jongi ke kari ke ba bananam ya kani ka tourism industry penban ngi I pat de ba ka jing penjakhlia penban ka yat rengkat habdeng kat kani ka jing ithiang jong ka me mariang natural tourism ka bangidon hangni hagari jongi kabama bhag ni waste management ladang ngimla ban manage bhai kini ki jakhlia ki jabo jabang ki plastic ki bami na kawai kisngi shakwai pat nang ta kabasan ka biodiversity loss ka jing do no jong ki jing em ki jing thau ki jing pelong ki tu ki jaka ai ka ba shong ki mrat ki mreng ki deng ki sit ban reu population explosion kajing nang kiu ya kani ka jing bun breu hakari India kini ki dak kaba ka mei mariang hangni hari India ka jongi ka shem jing e ki snam ki banwan nang ta kan bon kajing ya patch nong kin bon kinong poiwer hangani hari India ka jongi Sungu ban kan mau hoi wala ka di kapor ka bakim ha ka tu kapor ka lockdown arjar arpho ajar phuai penban kala jialong penban ka tu kapor ni kan mau ka tu ka lockdown mo sau sans ne manchwa kala rap ha penban ni ka me mariang lang ba ka ni ka lockdown sange lut ki kali sange lut ki jingmi tadam sange lut ki jabo jaban baro ki jagayu jakahat lakhang lut yo jing mentoy penban kamariang ha tu kapor kini kilong khandiat kimat ki bang kwa banwan ra ki jing penjot ukhun menre ke me mariang phila banang kodo shibun hanrei une ubreu bang lai thu spang jo phi nowa bo bleu la shem sngo ba kan nuksa ayu lani ka jing sneng ayu ka bangi yo nauni utaman unowa ula long breu bala jet jong blei bo bleu la shem sngo ba u namar ka jing long hok ka jong u ka jing long bet ka do not jong u kat hadu bo bleu la jet ban tre kening mission ban yada ya ka jing bamdu jong kata ka bo bleu sa pan slei Balai sti phila ban kali ni por balai pa de bo bleu penjot kata-kata le tele ukhun ban re honre penjot lut ibaro kata dingimla ban ong de gumei pat ki jing thmu ki jong blei ki long pher ki long e jangai ba ki jing thmu jongi ki breu ka bible ge tho ngimla ban tenju yu blei jongi henre ke ka bang kwa ban wanra hang ni ka long ka point ka ba don kam bha ka long bangin pet you noa kumunong yada ya kejing sha bamdu lut baro
ki badon ki jing penlong ki jung blei ki badon hang ni ka pertai unuwa udei unong ya da bat ka baning kong ladangi pej ya ka jing sneng ka bangi yo no nuwa kalong nowa kum unong ya lap jong ka hok kata ka de ka jinglong ka jong nowa ladangi puli ar Petrus ar kedekhat kebasan layat hu hang ni ba unowa ude unong elap ya ka hok bat uni unowa ulelap shibon ru ha katu kapor syapang kata kajing pensli kajong blai nre bon kim ko ngo kim nge ju wei Petrus lai arpo klai tho egni ka benta kim shim la ko ngo nre unowa ulelap ya kata ka hok maro kaban saja hagni perthais ngi namar kata ka bangi kalong ka jingkali yanga bat ingi lang baro ki ba pej ye kini ka channel hatu ngi long ne ki ba not ban yalap ye ka hok habong hok hang ni ka jing ka ba bej ka jing ka balong disiplin ka jing ka barenti ike baro om dei ka ba shule kelumar rane le pathar ike ka jing ade ka jongi bat kamay mariang ka don ka jong ka hok ka jong ka kadon ka ayom haka kabayat ben pentulun ngi ki bring ide ki bangin disturb ya kata ka jinglong jong ka muddur baka mariang ka de kani ka long renyang jongi ki brio lada don boot no engi na ka skor ja ayu engi kamet jongi barok kawai kan pang ada don boot no tangi wi simpri akti ja ayu kamet jongi kamay mariang ru kalong kumta namar kata ngidei ban long kumunuwa ban bat ya kanong rim ka hok baga jingsha baka may mariang ru ka don laga jong ka hok jong ka bakan yai bakan yai be leer lang baki ding kisi lang baki merat ki merang bakin bakin karoy hagani kasla kando kabaar kabangiyo ka jinhikai no nuwa kumu brio basyam sngo bhanu bulay kalong kum unuwa kum uta u preservationist lani u conservationist uba penek pensa iki jing thau ki jing penlong ki jong bulay o skosi bani hagini ki sngi ki mamta ngi long tang kinong penjot ndrei ban penek pensa kat no persen penjot te kalak ban poi sispa persen ndrei ban penek pensa lani ban pen bhapat lani ban yada ngi poi tang kanu arpo persen te poi nem poi ada bon ngi ki ba pom mi ki ding le singi pom sispa teli kat no ki ban thong biang na kita ki sispa teli bat kapor ke bangin penhe pensan ni kitu ki ding itai long nuksai baret kani ka khubor mar kata ka dawa ngi bangiru in long kumnuwa ban preserve bani ye ka lawai ka pateng ka ban sawan balada kani kal kini kiding kisi kim don syuk ni pertai sai baro ki kun bendrio kani slak ndo kiniap namar la thau ya ka kumta namar kata ngi don kam gini gisngi abangi rakhi ki environment sendi ngi don kam ya ki preservationist lani ki conservationist la kalong ban preserve ki ding ki si lani ya ki merat ki mereng lani ki jing thau baro ki telong menta ni syam jing ka sarkar ka persyang ban wat ki telong ndreng syam jing namar ba ngi la ya perkhat tang ladi ngi la khwan mentoy tang ladi teng ngim perkhat syu me mariang nang ta ka balai kabangi hang ni lamba ka jing yathu jong kani kaktin ka jong blai bo noa udei u atyar jong blai halor kata ka bo blai halor jong kata ka jing kela ka bamut ka jong blai ani God's intervention u noa udei u atyar jong blai u blai le si ula ban shuong lani ban shule da kanu ban sif ne pelaj yunuwa lembat kita ki sijur ki merat ki mereng
kisim kido hakata ka yingling ndre ublem shim lale kumta penbanu la jet yo Noah kumubriu haka jingla lani ka potential ke jong u kebudan ban safe ya ladi bat ki jingthau boro jong blei kani ngala banong baka deiru ka kamba teng-tengi perkhat iki kamba kidei ki kam ki bajia kumtu lani ktinoi yong instantly hendrai kani ka dei ka kamba ka blei ule lamba Noah walada kumubriu udan bon ki jingduna hendrai blei lengba jong u upen yo Noah kum atiar jong blei bat ka benta ka bakhat du ka ba ni yo kum ka jing sneng ka jing kai no Noah bala shams ngob ha khma jong blei ka long ban ni bau blei jong umde blei bayab ni mani ngi shakri umde bu blei jong ude blei bayab. God is not dead. Kat kum gani ke jing jia ka bai thu yang i shpang nuwa ka pen pau bu blei jong umde blei bayam re ude blei bayam bat ubai udang don ka sense udon ke jing ngosi udon ke jing kwa ban pen bau don ke jing kermen udon ke jing long active hau bat kini ki pen pau bu blei jong umde blei bayam bat habau blei udang ka don ke jing kli ka don ke jing tiplem bat ka don ke jing kwa bani train nam ta ke jing bah hatu blei udang don ke jing jongi ko ki perlak ladang imani ni blei uba bat ba shisha ke jing tiplem ke jongi tang ban berat iwe plastik hanela kan kta ke jing tiplem jongi lani ban penjat ini ki jing penlong ke jong blei ni ke perthai namar kata hang ne ke jing su thu jong yu blei kam de na kata na kita ki wei pat ki jing batai lani ke jing su thu ya ublei evolutionary theory lani ka atheism lani kata ka deistic understanding of God haka bakini kim ngai bu blei udon but utrai kam lani ulong involve haka perthai borok ko wei bat kat kum kini ki jing hikai golong ba ka perthai ka shuyat hi kum tu khlam ublei ngi kum ki banget ngimlong kum ta ko ki perlok ki bae ki jonga haba pipet ya kani ka khobor kani ka sngi ngi nget bo bleu don bat ubay kini baro ki bangla kedo kini ki jihikai ki bangla kedo ki long persyak bahana karukum nget Kristan jongi kini ki jihikai ki nyat ya kata ka jingkit kli jong ki sya kata ka naturalistic science lani kata ka bagi batai baka perthai ka shulong la kalong hikum tu khlam don unong thau ye ki baro bat haba don unong thau lani creator ka bamut kata ka jing penlong ka don bor hi haladi bat don menu balak ban kam trai halor jong ka lada bu ki wei pat kintien kamut don unong snai kata ka jing penlong ka ba maki kinget don unong sna nuksa ka building jongi ka bangi kini kisngi umta ka bangi ki yeng ka bangi syong isa udon arkitek uba penuandur ya ka syuki ka bangi syong udon misteri bat kum ta ter udon nong snai gnu ka tiar ki jing penlong kaumut ka nu ka jing penlong deben don unong thau le nu master jong kata ka jing penlong bat baro ka jing penlong ha ka perthai ki long interdependence kajing edei wei ndrei kini ki bangala kdo ki jing pensuthu bakla ki jing hikai kaba don unong sna la nu penlong iki baro ka umut lada sniu inu i jing penlong haba don unong sna lani expert ban pej kata ka sniu hang nu ngeli ra lani menu ban repair kata ka sniu bat de halor kani kan nongrim ba kibakum gini kim shapting yu blei namar haki omdon blei kani ka perthai ubalong no mau nong thau ne penlong iki nong penlong iki boro bat imat de na kani ka daw balada jia eru kani ka perthai wat balada jia ka basni ka perthai ru kam lele haki namar kinget bakata ka jinglong hi yaki boro bat kan salong hi biang kumbade banlong kat kum ka ayom ka por ba kum ta ter kata ka jinglong kat kum gini ki jing suthu nomor kata ka penpau ba bre shim ga jingkit kli lada jai ya kini ki jing penlong baro akan ka perthai
namar kinget ha katakan natural science, naturalistic science. Ka Bible kala dap keren ni kene benta ki perlok be u babi ulaong ha kala ka donut om don u blay. Ki long ki baput ki lale iki kam ki ba ejli om don shu ubale bha. Sam ka bakhat saw khot ka baningkong bat ka sam ka basan fly khot ka baningkong. Ki para bengi ki perlok ki perajor long bajong ni por ngipat nginget bu blay ulong ublay ubadon borlut ulong ublay ubadon lut haki jaka barok bar ulong ublay basu tholut iki barok bat om dei tangga tahu blay jungi udai ublay balek hok sam khat khandai ki jing bishar utrai ki long ki basisha ki bohok barok par shwa bangan penkot ikini ka khubor ngan shu spell ya kani ka way ka bangi jusngu tho bakla ngan spell ha ke English ka bong kumni this world is not my home and I'm just passing through. Ya kani ka jingruai teng ngila ngi persang ban ong bakani ka perthei kam dei ka bangi syong du angni ka dei tang ka perthei ying syong basa namar kata kawan ka jisu thu angi bri bakadei tang ka ying syong basa lemon imon bat ngim le ya kanu ban pan bhaya ka namar bingi khen kum ka ying basa. Nga challenge namar kata yang nga bat ngilang barok kinong pe nong snap ang ni por ngi ha ban change ladang ngi mut ban pen kela pen bhapat ikni ka perthei ngin ha ban pen kelaru kata ka jing su thu ka jonga kumnu ngi jonga jongi ye kumnu ngi su thu ikni ki jing pen long jing pen man ki jong play bat ka benta ka bakong san kumang lo ong nadu menesh khamat ka do nut nang ni na ka do nut kimi khila ban change ka mindset jong phi ka perception ke jong phi baro kita ki perkhat perdain ka world view ke jong phi de na ka do not ada ka do not ke jongi ka nge chi sha ni blay bu dang im ngira ban long kum noa ban long kum preacher of righteousness u breu bo bet ka do not ka jinglong ngira ban long kum u bau blay unjet ingi kum ki atyar jong u ha kani ka memory ang ki imlang sa alang kisnong kita bania dai gini ki jing thaw ju bania trelang bat u ha gini ki ibaro to blain kor khu nak bi ngap ba sha skor ke tin ka bo ka dor ka ju u blain am ta ka boram ju amen tingile ya blai ki jing dwai blai ku pa jingi ba bneng ni ai ngo atrai bangile yo bania ngap ba sha skor byang ni ka tin ga jong me bat leng ba jung ni por ki don ki perlok ki bai pet leng ba ni ka channel to yarap ingi lang baro atrai bangin yo kani ki jing su thu ba thamai da ka bangi la yo ban ngap ka tin ka jong me ka bai thu yangi yaw ni nowa ba me la shem ngo bha u namar ka do not ka ba bet ka jing im hok ka jong u bat yarap ru ingi bangin long kum ta bat yarap ingi bangin nginum hun ning susuk atrai tang hakni ka jingla jungi ring ni wat emi ban wat ka bod jing start na me atrai ka ba meru mala man penon kam yengi ban long ki atyar jong me ban pen bha ya kani ka me maryang ka jongi atrai ka balas ni hadu kata-kata ka bangiru ngin long kumunowa ban yada igini ki jing thau ki jing pen long ki jong me ko trai shem yengi atrai bat kar khu atrai bagani ka khubor kan yo jaka ki do not jungi bat kan long ka jing thau thmai ye ka jimut jim berkhat jungi ka do not ka jungi bat ka jing im jungi baro ka we sngo ko try ka bangu map klet ki ringkang baro mar ta ka kerteng jung jis quiz ngi pan gini baro manta ba la kartaro bato ai ba ka jing ba ka jung blai ku pan bom jukot ka jing ka jung khon jis quiz ba ka jing slok jung sim ko kini ki live person jung blai jungi ba im bat ba shai chang sa rangkat bat ngi hoi ki ringwet ru khoi ki bai don hagni ka ri jungi bat satlak junga perthai menta ba la kartaro amen